de brio handsome baba brio ba labanong no iba atrak kublai shibuni pi baro ki perlo jonga ki ba jusu tenat ban peji video ni ke channel ke jonga hak ni video nga kwa ban keren ba di ngi don hang ni ba Martin Rongren de brio handsome baba brio ba labanong no iba atrak itu te hak ni video nga kwa bang ini le vlog square ma belum ini le vlog square ba kata kalong ba nakaliang ka jonga ba nakaliang joy ba Martin ngipan ka jingerap ba ngipan ka jingkersyan napi baro ki parado parasnam ki para kasih ki para khara ki jongi ba nasko ban ong ba please yarap ban subscribe lam ya ka YouTube channel jong iba Martin Rongren te namar ide brio ngala na benong no ude brio ba tristom ude brio ba smart busting uba ngala benong no uba mat ki jing uba mat ki jing jinjar na ying nasam te nalor kataru udan ka jing sungutenan ban le YouTube channel te ula play ka YouTube channel ka jong ka batmai te ila yo R4R subscribers dah maklama belum te R4R subscribers la yo te ngasngo badong ba ki video ki jongi ngala banong no kem pada yat bha kem pada biang bha shibun ki jingduna pinyui nadu karkom edit nadu karkom nadong sedong pinyui ki jingduna ten re ke bang akwa ban ong kalong ba pinom ya tho pinom ya wo pinom ya don kanu kanu banong ba mler ki video lene bomler karkom edit lene bakwa kamai pisa jubor ngam kwa ba pindon kum ya kata ka jingmut para kasih kawe ngala ban ajingmut lam kalong ba pindon ni ka mensim ban yarap lam iwe bandan ni ka mensim sngosen ai bandan ni ka mensim wala da pipim la na ladi pin yarap pat kiwe bakin kiu syakmat bat syaprang namar ngala banong ba iba Martin idon ya ka jingso tenan ban le YouTube channel telada tang mai marway inam la ra ban kiu inam la ra ban yan nakawai ka kerdan segwai pan lane nakaw labanong nakawai ka benta syakawai pat te idon kam ya ka jing kersyan lam ka jongpi idon kam ya ka jing rap lam ka jongpi ba inang ya syakmat bat syaprang kumbalong ki wepat ki para kasih ki bakiu nakawai ka por syakawai pat te mairu ngakerman da ka jing yarap bada ka jing kersyan lam ka jongpi in sayo ya kata ka benta ban khet yo so jong ka jing job ha ka jing em ka jong i leng ba ka ne ka YouTube channel ngala bano no ki wei ki judgment rio ki wei ki judgment rio what dia ka kam le no ka kam bean ka kam kabam kabal along ken bean da ka imlang salang da ka sorkar jelas sorkar India le ne ki wei pat ki sorkar jong ka ri ka perthai ki ken bi an rai ki don pat kiri ki ba Krishan ni gini gile no ki ba baby sa ini le no ki ba labanong no ki ba yarap iki bakin nang yat sakmat sa perang hakakam ke jongki ban le ki kampentrium ki ba bunjan te wadi ki ru ki dang don ti ki ba Krishan ten rai mangi perkasi ni mo belum pisomno na belum te Kamtam kum ngi para kasih hak jing sya kat kum ka jing suntu jonga lane kat kum ka krin jong umlei tengi dan kampat ka jing ya baha ban ya suk bangin im baha bangin ya baha ka porthei hak por bangin dang im namar hakapa andangil ayap pingim tip in langgum dong in paise te hak por bangin dang im ikam baha bangin ya awat ya ka di ka baha ban ka san ya iwei pa iwei te parlok tang kata kublai sibur te kata te mangili ka kam ka babha te ngala banong no kadai ya pi ki para kasi parado persnam ba pen kersyan lam iwe kenang bangin ang keu syakmat bat syaprang hakil yang baro wadi ki kam snil kam be andu kidang don ki ba support nre ya ka kam babha lima bolong kemud ngi kermen bat ngi angnut ba pi pen yaram ba pi pen kersyan ngamar kala no ibalong Martin Rongren iwan na kalong yeng no sam kabeduk
te ho mde teng ba Martin re babon nangi ngaru ngi wana galong yung sam ka baduk mapiru pi wana galong yung sam ka baduk te andai kasap ka ba idon kasap ka bangang adon ngaku akan ba ngapan ka cingirap ka jingkersian ba pipin no lang ka ketika mon ka ketika diang nagam ta ka jong i ba Martin ngalaban no kendiat dei ma i ba pej ga ngasam ba kersian ga ngasam kimik pa ki para baro ihaban yala ka jong kesnong ban ban tre ban belasan ye sya ki jaka boy sini ban yarap hayi ngasam te nalor kataru iko apat ban le segini YouTube channel te ngaso ba sesien ban pan biang ke jingkersian napi ki parlok ki jonga ki parlok ki ba ki jonga te mentangan yo sngo nei ba Martin kendiat kensoj ye ke jingkeran na kaliang ke jong i dapat ba ban keren sipang kita baro ngapadala ar hadu kata namar ngaro ade ubre uba padlajang hadu kata te long kata kawe banga onge pila da pilong kabala te namar ngalai ngadai ubreu ubam dani hayeng sem kantam me pa dani artat bah haka chnong ka thauro ngilai te kakam ka jam ka baduna bha te perlok ar pilong kabala te se bha bane kan chane kan channel jonga banya amin sem pura te kantam ya phi baro ki baya kersan ibala ban subscribe ban ya kersan ka channel jonga te ublain kurku kurdo epi Relok bro ngilayo sngo ki kentian kendiat na iba Martin te ngasngutu pila sngutu te piru kersian yangi ngiru ngin kersian pi kuble shibu ngin sekundu pada kau pi ke video kuble shibu